yo pat ba hagayat tin panik kumbagarang mentah kat samalek ni kenu ya kini kecenge sakut kali nani kata keteng kali kecing klamram tu kini kibadon ka ba kalong kat hadu bakim salashu wai bagian mati daiban kerlot duwe kali shu blok kanu kanuru penpak siren nanish mon papa udon kam balong kesyur penpak siren biar nakali pamya nasun me kita ki political party retor berkham tam lele kadang ke political party na kene kadang ke than ba ke jela ke jonga ba ke jongpi ka bala kelalong ke party retor menta kata ke party ka ba pek ben ya ke voice of the people party da ka ba ong ba neyu uleyu pra marway hang the po parlimen ngong kum bang jupen kemau ngong kum ke voice of the people party ikin mau ya kikin tien ki ba umulong SJ dan kan uang aku wei na ki poetry ki jongu ba ka bor kam syong ha ka jingbon briu Henry ha ka mensim ba shinrang ba ka ta ka dai the voice of the people party the voice of the people party kam nget ba dai tanga ka por ba phibun pen peni ya kata ka jingklan ka jongpi Henry wat habang idon tang khniat ngot angai skam pai ba pen saki ba kom ka party idon tang sawut ki Emily upat ba nakani kadong kathan ka jungi ulai ibet ban sei sawut ki Emily ban ngina ayu bagila ai kalat yangi ban sakri ya upat ba jong ka jat ban riu ling ba kini ki southly ki constituency ban pai ba play i wala na idon tang sawut hakayang dorban kapan riu pongut ki Emily Henry ngem simla tieng ngem simla smith Henry ngila ra ikimat ki bakta ya kari ba ka jat ban riu ka jonga ba ka jongpi Henry ka jingkali ka bangino kamban kali pai ba kalong ba kita kan ki badan akabor kila le you na ka ta jonga ba jongpi kidon sibon ki mat ki issue ki bakum ka jat ban riu ngilai ki ngilai kesar na ki po snem Henry kita ki badan akabor kila le you ngasukwa ban perkemau ya kita ki baong marway onle ayu Henry ngakwa ban perkemau pai ba mamaki kila denteng akabor ngan perkemau kani ke sorkar kabar na po ka jela ka jonga ka jompi kenma kani ke sorkar ka bangiyo menta ka bakila khot yalde kum kata ka MDA mensua kani ka MDA 1 ha kata ka first term ka jompi menta kila khot ka MDA 2 bat pat ba ngakwa ban perpau ni kapor ha kapor bakadang dai tang ka MDA kabar ka MDA 1 menta pat ba house name Arajar R4R nangik nginam klep ba ka sorkar kelarai ban pentrai ya kata ka rooster system hapo kecela ka cuy ban pentrai ya ka rooster system bat jayu system R4R pat ba idon khat argut ki cabinet minister bat nak ni ki khat argut komba shi phongut ki dei nak jat ka kenja bat nak ki Emily ki bangi kum ke jat ban riu ngila sei doktor argut ki bedai ni ki parlok garu ke jungi taru ki dei argut sipara Konrad sangma baru jin sangma andai ka baso phala patba ha kata ka por baki pentrai kam ya kani ka rooster system kilale yuk tak semua hatu kemili magani kan kita ya ki kon samra ke jonga ba ke jompi kem semnale tangban ang le sing la tong ha ka por baki don ka cabinet meeting kem non ban keren kem sotu ya ka jinge ka jonga patba kataru ki mat panong yangi ba oleyu pra marway na kata ka voice of the people party ngiyong ladang idon marway ru ngenya sat bat ngin pendap hok ya ka kamram ka jongi namta jongpi pidon sipowat haga kan armut ka cabinet kanai ha kata ka por atau playang rang ba banyada ya ka hok ka jongi bat jongi kon samla ke jonga ba ke jongpi bat ba askwa bat penkenau they tat hado baka voice of the people party karung apo assembly but they hata kapur baka voice of the people party kalau ra yang ne kamat banyak keren baka sorkar bat abaka sorkar kam tre banyak keren uci minister lu kentan andre ngila ra yang ne kamat haga yang dorbar tawan lingbau presiden rangba jungi apa ngila ra apa yang dorbar tawan ukon rat sang mawam no wong imtre banyak keren borlo ong hiru Balarapi kwa kelet sakai yang dorba sakai yang gasari
Kena nak liang jong parti. Yong ni sotu namar ngim de ki babit. Namar ka jakaban snaan patba. Kam de hapo ka yang kasri. De ka jakaban snaan kadai hapo ka Meghalaya Legislative Assembly. Barka jakaban snaan ki policy. Kam de hapo ka yang kasri. De ka jakaban snaan ki policy dealing ba ka sarkar. Ngim sunatre de don ki wei pat ki lek hapo ka yang kasri. Ka ba sotanat patba. Pawat ka Meghalaya High Court kam tre ban interfere lani ban muslia ya kani ka policy lani ka reservation policy barkalaong bakani kani ka policy matter kasong ha ka sarkar enrai hadi nata ilara apa kayeng dorbar tawan enrai kim sila priang ha ka bakado paiba ilawan shapi upaiba namar ngitip bakabor kasong happy upaiba ngilara pargi sokmen kum ka parti itu upor Ilarai bakum Presiden Ramba iba aden melab saibon in pelong ya kacing syatan kaba klem sange tak ada bak sarkar kan priang ya kacing dawa kijongi ba kacing job agar kacing kun kijongi kan mau kam dei kacing job to the voice of the people party henai ba ngi kwa banong kacing job kadai jong pi upai ba kacing kerjaan ka jong pi upai ba kepada kilak kitut sekejaka kijeng ki kijonga bagi jompi kalau pelongnya ke sarkar bahkan kiu namar katip menta upat ba ulas tang ban pakman sega voice of the people party barkala soto upat ba menta ulas tang ban start padai nama tadau ke sarkar bakado kalau pediang dakaban constitute ya kata ke expert committee ban review ya ke reservation policy